Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka ophis jong ka Assistant Commissioner of Food Safety East Khasi Hills District ka la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw haduh katta katta halor ka jingleh bymsuhñiew jong ki Khasi kiba ju im kamai jakpoh ha ka kam die soh bad die jhur ban ïashim bynta ha ka jingai jinghikai halor ki lad jingïada kiba ïadei bad ka koit ka khiah jong ki nongthied nongpet. Ïa kane ka jingai jinghikai la pynlong ha Don Bosco Hall, Laitumkhrah, Shillong, ha ka 24 tarik bnai Naiwieng 2021, da ka jingïatreilang bad ka Sadiq Masih Medical Social Servant Society, Delhi. Ka Kong D Bahun Mukhim haba ïakren bad ka Batesi TV ka la ong ba ka jingkhot jingwer ïa ki nongdie soh bad ki nongdie madan ka long ban pynsngewthuh ïa ki kyndon jong ka koit ka khiah, hynrei kaba pynlyngngoh pat ka long ba kiba leit ïashim bynta ha kane ka jingai jinghikai ki dei tang ki nongdie madan bar jylla. Important है कि आप जब लेकर आएंगे तो उसको कार्टन्स में, क्रेट्स में ऐसे लेकर आना है, ठीक है? कि अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी हो या कम क्वांटिटी हो, एक के ऊपर एक तो रख के लेकर आते हैं। हाँ, हाँ। चाहे वो टैक्सी में ला रहे हो, टेम्पो में ला रहे हो, जैसे भी ला रहे हो, फैला के तो नहीं रख के लेकर आते ना। नहीं। तो इसीलिए कोशिश करेंगे कि दबे ना, और नहीं दबने के लिए हम कैसे लेकर आएंगे उसको, क्रेट्स या कार्टन्स में, ठीक है? तो आप सबने देखा होगा कि जब भी हम पैकेज कुछ भी फूड लेते हैं, उसके पीछे FSSAI का एक सिंबल होता है, हाँ। एक लाइसेंस नंबर होता है, सबको पता है? हाँ। नहीं तो कोई और भी प्रोडक्ट अगर आप पैकेज लेते हो, उसके पीछे एक ISI number होता था, है ना? उससे क्या पता चलता है कि वो क्या? स्टैंडर्ड क्वालिटी अच्छा है। हाँ, उसका जो क्वालिटी है वो अच्छा है, उन्होंने rules and regulations follow किया है, जो एक preset rules and regulations है, उन्होंने फॉलो किया है और हम इस प्रोडक्ट पे भरोसा कर सकते हैं, है ना? तो ऐसे ही अब FSSAI ने रूल निकाला है। FSSAI क्या है? Food Safety Standards Authority of India, ठीक है? तो इंडिया में जो फूड सेफ्टी का ध्यान रखते हैं वो बॉडी है FSSAI, ठीक है? तो FSSAI ने ये रूल निकाला है कि सिर्फ पैकेज फूड नहीं, जो भी खाना मार्केट में आ रहा है, चाहे वो खुला हो कि fruits and vegetables हो, या उसको बनाने के बाद जैम, जेलीज या कुछ और हो, या किसी भी तरीके का फूड प्रोडक्ट हो, वो सब कुछ सेफ होना चाहिए। और ये सेफ होगा, ये कस्टमर को कैसे पता चलेगा? जब FSSAI उस चीज को चेक करके उसका लाइसेंस नंबर देंगे। जैसे पैकेज प्रोडक्ट में FSSAI licence देता है सब कुछ चेक करके, वैसे ही FSSAI आपके शॉप्स को, आप किस तरीके से जो आपके प्रोडक्ट्स हैं उसको हैंडल करते हैं, उसको कैसे लेकर आते हैं, जब FSSAI ये सब कुछ ऑडिट करता है तो वो आपको एक लाइसेंस नंबर देता है, एक रजिस्ट्रेशन नंबर देता है। तो आप वो सर्टिफिकेट जब आपको मिलेगा, आप अपने शॉप में लगा सकते हैं और कस्टमर को पता चल जाएगा कि आप सारे rules and regulations follow कर रहे हैं। और ये rules and regulations आप फॉलो कर रहे हैं, इसका मतलब आपके यहाँ पे जो भी कुछ भी फ्रूट्स, वेजिटेबल्स जो भी आप बेचते हैं वो बिल्कुल सेफ है, उसमें कोई किसी तरीके की मिलावट नहीं है और इसीलिए वो बिल्कुल बेचैन होके खरीद सकता है आपके शॉप से। ठीक है, अब हमें पता चल गया कि ये क्यों इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो आपने जो रजिस्ट्रेशन अभी आपने किया है तो उसके जो नाम आपने दिया है उसी के नाम पे एक आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन के लिए भी अप्लाई करना है। ठीक है, वो रजिस्ट्रेशन जब आपका हो जाएगा तो वो आप अपने शॉप में लगा सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट है? नहीं है। ठीक है, अब आपका क्योंकि सबका छोटा छोटा शॉप है तो आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन ही करना है। जिनका शॉप बड़ा होता है, जिनका टर्नओवर, टर्नओवर मतलब आप एक साल में कितना मनी हैंडल कर रहे हैं, चाहे वो इनकम हो या एक्सपेंडिचर हो, कितना पैसा आप हैंडल कर रहे हैं, अगर वो 12 लाख से ऊपर होता है तो आपको लाइसेंसिंग कराना पड़ता है। ठीक है, लेकिन I guess आप सबका 12 लाख से नीचे ही होगा, है ना? तो आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन कराना है। ठीक है? ठीक, हाँ। ठीक है। अच्छा, अब जब हम खरीदने जाते हैं, ठीक है, fruits and vegetables हम खरीदने जाते हैं तो हम क्या देख के खरीदते हैं fruits and vegetables? कैसे खरीदते हैं हम fruits and vegetables? Quality देखने के बाद अच्छा क्वालिटी हो, क्वालिटी देखने के बाद खरीदते हैं। अब क्वालिटी हम कैसे देखते हैं? क्वालिटी देखते हैं, जैसे बॉक्स आते हैं, हाँ। उसमें बॉक्स में चार पांच किस्म का क्वालिटी रहते हैं। हाँ। तो जो अच्छा क्वालिटी है वही हम लोग लेते हैं। वो लोग का जो फुटपाथ पे जो बिक्री होता है, हाँ। वो 1000 रुपया कम है। अच्छा। हाँ, तो इसलिए हम लोग जो है दुकान में एक नंबर क्वालिटी ही रखते हैं। अच्छा। आपने बोला ग्लेजिंग देखेंगे, उसका कलर देखेंगे, ठीक है? और कार्टन का देखना है, वो कार्टन क्वालिटी वाला कार्टन आते हैं, उसमें लिखा रहता है एकदम बेस्ट क्वालिटी। अच्छा, बेस्ट क्वालिटी लिखा होता है, एक पर्टिकुलर वैरायटी लेते हैं आप, ग्लेजिंग देखते हैं, ठीक है, कलर देखते हैं, ठीक है। अब आपको पता है ग्लेज जो होता है एप्पल में, वो क्यों होता है? वो जो ग्लेज होता है वो, हाँ। वो जो जब पेड़ में जब फलते हैं, हाँ। फ्रूट, जो रात में जो शीत गिरते हैं, हाँ। तो वो जम जाते हैं, ठीक है, अच्छा। उस पर। हाँ। और जम जाने के बाद तो उस तो आस्ते आस्ते बड़ा रहते हैं, वो शीत गिरते जाते हैं, जमते जाते हैं। अच्छा। इसके बाद जब वो टूट करके आते हैं, कार्टन में पैक होते हैं, इसके बाद उसमें ग्लेजिंग होते हैं, अच्छा कलर बनते हैं। अच्छा। हाँ, तब बोलिएगा जे वास है, तो वास वास वो नहीं है। आप गाछ में से तोड़ करके वो प्रमाण आप कर सकते हैं, पर हम तोड़ करके ला करके उसको देखिए तो वास निकलेगा तभी भी। यहाँ कार्टन पैक है तभी भी निकलेगा। इसलिए अच्छा क्वालिटी का फ्रूट अच्छा ही होते हैं। अच्छा। Te ngi pynlong ïa kane ka program ha kane ka sngi lane kane ka training ka long na ka bynta kine ki nongdie jhur bad ki nongdie soh kiba ngi la jied. Te nangta pat de kane ka jingai training ka dei kaba donkam haduh katta katta bad ka dei shi bynta na ka program jong ka Food Safety and Standards Authority of India ïa kaba ngi bud. Te hangne ngi la ai kine ki training la sdang naduh u bnai October hangne ngi la dep ai ïa kine ki ba die madan, ïa ki street vendors, nangta ngi la ai ruh ïa kine ki nongdie, ki restaurant bad kine ki tea stalls bad kiwei kiwei. Mynta ka sngi ngi leh ïa kine ki ba die jhur ki ba die soh. Nangta ruh ngi la leh ruh shapoh kiwei kiwei ki district kum sha Jaintia Hills, West bad East Jaintia Hills, nangta ngi la leh ruh shapoh ka South West Khasi Hills. Kine ki program ngi la leh na ka por sha ka por bad kan nang ïai continue, kan nang ïai bteng na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Te ka jingthmu ba kongsan jong kane ka training ka long ba ngi kwah ba kine ki paidbah lane ki nongdie kiba don bynta ha kaban khaïi ki marbam mardih, la ka long lyngba ki dukan sha, lyngba ki dukan jadoh, lane kiba shna jam, kiba shna juice, kiba shna ki bakery, ki nongshet jingbam lane ki nongshet tendur, kine baroh kin hap ban ïoh lut ïa ki training. Wat kito kiba don ïa ki resort, ïa ki hotels bad ki jaka sah, ki ong ki bed and breakfast ruh mo, kito ruh ki hap ban wan ïa kine ki training, ban ïoh ïa kine ki training. Ka long ka jinghikai kaba donkam haduh katta katta. Ïa kaba kine kin ïoh ruh ïa ka certificate napoh ka Food Safety and Standards Authority of India ha kaba kut jong kane ka training. Bad kan dei ruh kawei na ki kot kiba donkam na ka bynta ba kin register ïa lade ha kane ka kam. Katkum ka jingshem hi jong nga ha kawei pa kawei ka training kaba nga la organize, phin shem ba bun hi ki dei ki dkhar kiba wan sha ka training mo. Ki Khasi jong ngi kum ha kane ka training kaba phi ïohi mynta, ka don, nga la khot ïa ki kumba 60 ngut tam. Namar ka capacity jong ngi ka long kumba 40 ngut. Te nga la khot 60 extra. Te na ka liang jong ki Khasi mynmiet nga ong ïa phi nga shong haduh 11 baje ban phone ïa kine iwei pa iwei na kine ki briew kiba ngi la ai ïa kane ka jingpyntip. Ban ong ïa ki ba wan sha ka training ngin don lashai, nga pynthikna ïa kata. Te ri phin shem mar shen phone na ka liang jong ki dkhar kim don kaei kaei ruh ki ong hooid ngin wan ngin poi ha ka training. Hynrei na ka liang ki Khasi jong ngi pat de ngi don kiba ngi la serve bun tylli ki notice, hynrei ka jubab na ki ka long beit ba nga don ba kumta ha ïing nga, ngan leit shata nga, nga don kata nga, nga don kata, ki bun bah ki daw kiba nga ngam lah ban tip. Kane ka long ka jingeh kaba khraw haduh katta katta, nga kren ïa kata ïa kiba hangne ha Shillong. Hynrei ïa ka training kaba nga la leh pat de ha South West Khasi Hills District hapoh Mawkyrwat, kine pat de ki dei tang ki Khasi suda. Te ngi don kumba 40 ngut hi ha katu ka sngi ruh, te kine ki dei ki Khasi. Te hangne ha Shillong te ngam nang ban batai kaei ka daw kaba pynlong ïa ki ba kine ki Khasi jong ngi kim wan shakhmat. Ka long kaba eh haduh katta katta. Na ka por sha ka por, na ka liang jong ka department jong ngi, ngi kyntu ïa ki khamtam ki dei ma ki ki trai muluk ki trai jaka. Ki dei ma ki kiban shim ïa kane ka kabu ba kin leh, ba kin pynïaid ïa ki kam jong ki ha ka rukom kaba dei. Bad ym dei tang ba shu ong ba shu kren da ka ktien lane ba nga pyntip da ka ktien. Ngi da thoh da ka shithi, ngi da bud dien ïa ki, bad ngi da leit ruh ban pynsngewthuh. Nga phah ïa kine ki khynnah jong nga ban leit ban ai ïa kine ki jingpyntip sha ki. Te na ka por sha ka por ngin nang ïai wad kaei kaba pynlong ïa ki ba kin shim sting haduh katne katne ïa ka training, ïa kine ki jinghikai. Te ka long ka phi, balei ngi wanrah ïa kane ka jinghikai, ka long ba kaba ma bha khamtam ïa ngi bun bha kine ki self help group, nangta ngi bun ki society kiba pher bapher kiba shna lane kiba pynmih ïa kine ki jingbam Khasi mo, ki kum ka jam, ka umsoh bad kiwei kiwei. Te kaba sngewsih ka long ba ki shu ïoh, ki shu shim lane ki shu sngap ïa ka training nangne nangtai, ki bym long kiba biang ki training, ki shet, ki pyndonkam bakla ïa ki tiar, ïa ki tar, ïa ki mar ki mata. Bad nga la shem hi ruh ha ka jingïaid lynti jong nga ba ha ka jaka kaba kin pyndon ïa kiei kiei, kin pyndonkam ïa kiei kiei ki jingbam lane ki tiar ba ki khleh jingbam kiba dei ki food grade lane kiba ngi shah ba kin don pyndonkam ha ka food industry. Te ki don pynban kine ki briew jong ngi kiba pyndonkam da kiba ki pyndonkam ïa ki tiar kiba ki pyndonkam hapoh laboratory na ka bynta ban test, na ka bynta ban leh ïa kiwei kiwei pat de ki kam kiba ka lab ka leh. Phi, kane ka long ka jingma kaba khraw haduh katta katta ïa kine ki briew jong ngi. Bad nangta pat de ki donkam kumno ban tip, kumno ban khleh, lada shna ïa ka umsoh mynta, kumno ban khleh, kumno ban at, kumno ban pyndonkam ïa kine ki, ïa ki mo, lehse ki donkam ïa ki kynja jingpynneh lane ki preservative bad kiwei kiwei kiba ki khleh ha katu ka umsoh jong ki. Ki donkam ban tip ïa ka jingkheiñ kaba paka, ïa ka jingthew kaba paka. Kam lah ban long ba ki shu leh lamwir, namar ba phin shem ba bun hi na kine ki umsoh Khasi jong ngi. Phin shem ba ha kaba kut jong ka sngi, lada phi buh tang katto katne sngi, kane ka tdong jong utu u bitor, ne ka siep. Te katu ka pynpaw ba kane ka umsoh kam long satia kaba safe haduh katta katta ba ngin pyndonkam. Te lada phi peit pat de ba ki umsoh jong ka company ba ka shna ka company, phin ym ju lap ba kine, wat lada phi buh shi snep, la shi 6 bnai lane 5 bnai, 6 bnai ruh, katkum ba shah ka shelf life jong ki kam ju at, hardly phin shem ba kan don ka jingsiep na ki tdong jong ki bitor. Phi, kane ka long kaba ma. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, nga pynshlur, nga lyngba kane ka channel jong phi, nga kyrpad ba ki briew ki paidbah khamtam ki jong ngi ba kin wan shakhmat ban shim ïa kane ka training kaba donkam, khnang ba lyngba ki kti ki jong ki kin lah ban ai ïa ki nongbam jong ngi ïa kaba biang ka jingbam, kaba wanrah ïa ka jingkoit ka jingkhiah katkum ka jingdonkam jong ka met ka jong ki. Kata ka dei ka jingkyrpad ka jong nga.